ngay không lấy phi cái này cái por cái bầm ta cái teng cái thiang tam cái bà khâu tam cái bà đòn bor tam cái bầm đòn bala bani nu jor cái ta cái teng cái trong Jesus Christ ngay không lấy phi namar ba phi de ki brio ki bakodor ki jong trai but ngasngongo yêu play bala da phi de ki jong u mdan wei bala ban kta ya phi ken ra phin ri au trai ban ngai phi sngo ka tien phin ri ka tien phi sngo ya ka tien ka jong play phin ngai ka tien ba ka tien ka jong play kan long jing ka khoi phi wei bar ba ngai ka tien bangan sam phi kan ka por kan long jing man toy ngai kran ni ki singi sipang Mynsiem ji shepting Nantau Mynsiem jong Khubor Mantau ka singi an kran yu Mynsiem jong jingieit kan mau ka ni ka wei bo trai wa ai ngi yu Mynsiem Mynsiem ki ji shepting namar ba ka babel ka kran ni ka ta na ka por si ka por bangim dei ban ki kuslai na ka donot jongi na ni bangin shepting bun ki brik shepting pala nang ni ka singi padeng ta u yo obamman ka ji shepting ju ong na ka por si ka por ba ka babel ka kran ni ka ta ba ka ji shepting ka de ka jingkhang ya ka bo soitan u yo ban rung hau breu tang shu tieng am phi shepting le phi kuslai am ka ta de ka jingkhang am ka bo soitan u yo ban rung wa ju ple jingkhang tang shu shepting fla ple jingkhang filong welcome soitan welcome soi wan rung ding tau yo tre kam ut ka jingim jong phi te kan chot tat tadeng tau jisu na ka por wong wat ki kuslai na ka donut jong phi lemne wat shepting namar la fi kuslai la fi shepting la fi sngosi kini ki jingkhang ya ka bo soitan unyo ban rung hapo jong phi bat ya ka bo penjat ya ka jingim ka jong phi tadeng tau trai wong na ka por wong wat ki kuslai na ka donut jong phi wong ngan long rangkat bat phi halaka sngi anom no ya phi lam ding nom lendet no phi ka babel ka ong tingi puli bang sa isien ni ka tien bang ju puli na ka por ka tien ka jomblai ka long thammai bet ni puli ka ni ka por na ka shitish ke hebrew ka nong ba khatlai ni ka khot ka san ka ong to long fi ka balat na ka ba it's by da ka ba sungu hon ha ki bat ki ba pi don namar uhi ong nganom no ya me da lei lem ne nganom le lendet no ya me da lei bagum ta da ka jing sungu shlur bhangi ong trai ulong nong erap jonga ngan shepting ubriu unle ayu yanga tadeng taw ju shepting yo briu o ju shepting ya ki soi o ju shepting ino no shepting tang yu blei la biang pen kan tang le pen kerpang le malak sing em ka jing em ka bat bol trai em man pen so bha yo trai man ha ka ta ka jing si sha ka jong trai mau trai ong wat nom shepting namar nganom no if ide le nganom le lendet if ide le tin ka ran sibun ka am sngo ne ka por nau Joshua ka ne ka nong ka ba neng kong ka dekat ka ba kendai ka tien ka jong blai ka ong kum ne bu Joshua riu ta mo khna samla ya ka ba ula song shepting si sha ban shimti kat ene ka kam ka jong ka unong yalam man shimti kat ka kam ka jong Moses kam dai ka ba sok kam dai ka ba jam trai ong kum ne hatung am shimla hukum ya me to long uba klan ba shulur bha wat ting lam ne wat kiyo na maru trai ba blai jemeu don ran kat bat me kat sha ba mele ring ta ngim dei ban shepting ngim dei ban dan ni kan Mynsiem jo jing snok yo nama utrai ong i kata ong nama utrai bo blai jeme undan kat bat me kat shaba me mele tading tau ju shepting ab in dan you Mynsiem jo jingieit Mynsiem jo jingieit kan mau ni gawai abang perkhat Mynsiem jo jingieit ladang i dan Mynsiem jo jingieit yam ngin nang ban it chwa yo trai ladang im dan Mynsiem jo jingieit yam ngin namla ban it yo trai lano tading tangi haban pediang Mynsiem ko jong blai para bang yo Mynsiem ko jong blai am ngi yo pediang ni ke jing ke jong blai bara kwa bang fi ke ni ke sngi babel ka ong ka ta na ke stish nong rom ka basan ka khat basan e kwa ban puli fi ke ni ke por ka babel ka ong kom ni mar ngi la ju puli na ka por ngan puli biang sa ji sien ha ni ke por ka manta ka nong basan ka khat basan ka ong pa ka ta ke jingkermen kam ju pen ran bo kho ken na ba ya ke jing yu blai la the no yar buk haki dono jongi da Mynsiem ko yau bla ai no hangi la theno yar buk ya ga jingieit ke jong blai da Mynsiem ko tadeng ta ba bang yo pdiang Mynsiem ko pleng yo pdiang o de ga jingieit ke jong blai tadeng ta bang yo pdiang ni ga jingieit am Mynsiem jo ga jingieit am ngila ban shakri yo blai tadeng ta jisu ong ni ka wai kan mau hai ni ka wai ho ong jisu am finam la ban shakri ar ki kan rat la fin isi ya ka wai ne fin it ya ka wai fin it ya ka wai ne fin isi ya ka wai u jisu ong ni ka wai
Pimla ban syakri arki kenrat namar kidon arki kenrat bagatam udai ublay baduk soj Andrei ujisu klamang ublay baduk soj utrai wa ong kamne Matias lo manrio kene dekat arpsau ga ong dan ubala ban syakri arngut ki kenrat na ba un isi away ba un eat away lani un bat away ba un lendet away Pimla ban syakri ya ublay bat ya kaspa Pimla ban syakri ya ublay bat ya kaspa tading taam usaitan juong te money yang directly ho yu jisu ong money nga and I am dem money nga and I am gini ke baro step nam bagata ga de jing si sha bo usaitan am ulong thik tu nong khwai ubalai khwai do kha ya ka ba open hap ubu tu rong yang ba tu rong yang udan tu ubno ba tu ubno am uthap du wi la uthap du atam bai ki do kha I ga made wi I made jing bam ki ang bat ki một ban ngoi re la wa utu bno ba de heng ta ken kapoi shakaro trong uta unong tong do kha usaitan ule kumta ban khwa ya ki breu ban tan ye ki shakaro ka jong u ba kata ga de du jok tading tam ladangi ngi it yutrayam nginum ibang ya kata ka ba usaitan upen iangi ba ga de ai kaspa tading ta usaitan juang man mani direct iu nrei ai da kaspa ba ngasngo kaspa am ga de syakri ga jong usaitan talau ong khelej mapha ndeu syakri la ban long rukum tau dalal agent da jong usaitan tadau usaitan kwa ba ubriu mani direct ya usaitan mar la pi ong man mani direct am ublei da lele la subu mentai ya pirute lalu usaitan ong mani nga finu mani nrei la da ong la ai da kaspa am de yang ta ken buon ki bri ki ngop man syakri ya kaspa om man syakri ublay namar ka jingieit kawan no ha kaspa bam de shu ublay tala pimdan you know Mynsiem jo ka jingieit am ka bon pin ngop bet ha saitan ha gini ki jing pa ki jing phon ki jong u ha gini ki jing pat up ki jong u ha ki jing pen biet ki jong u ba kata ga de kaspa tadei ta gani ka sngi I've done you Mynsiem jo ka jingieit pas ka ba ar ka long pidan you Mynsiem ka jingieit pila ban eet wa ki nong shon ki jong phi da ka bokin jado am ka ani ka e bhaban eat ginong shun ban eat ginong shun am ka e palat try ong tafin eat ginong shun to dwai nam ta kita stom ben ya fi bagade ka ta pa ban ong fi ka ni ka sngi ka bamta na fim dan Mynsiem jong blay am pin kan ma ba itu nong shun fin da I fin da I tat fin da I ngya fin da I jilap fin da sngo dom fin da sngo bitartat na fim dan Mynsiem jing eat fin I tu briu am fin I da khmat briu ka jong fi fin I da khmat ka jong blay Berfi itu beriu am film kan mahu ya kata ka jing le sne ku jong tau beriu ndai fin it yau tau shon ya pi u jisu berkat igani ka wai udan yu judas te hasanda jong u bomut ban dina ban set kala ban dung yu jisu na din ban backstab ane ban dung na din kom ong ktin pareng re jisu it wat yu tau bomut ban dina yu mar jisu udan yu Mynsiem jo ka jing it mar ka babel ka ong ta bo blay hi ulong ka jingieit God is love tala pimdan yu Mynsiem jong blay am nu Mynsiem jong jingieit am pimla ban it ri kibril fin ya lap ka gospel ne fin ai ka tien ka jong blay fin is ai ki kibril pi I ki ka donot jong ki am ka batli ka basliang ka donot am ka badap da ka pop la pimdan yu Mynsiem jong blay am la pimdan yu Mynsiem jingieit am fin ai da pistu ka mat yap la pimdan yu Mynsiem jong blay am la pimdan yu Mynsiem jong jingieit pin kwa bite ban ai ka tin ka jong blay ne ban ai na man ta ki brio but if you don't even see me jing it tip fin share ka gospel fin sami ka tin ka jong blay ba ki brio ka long jigar khulam ba ka jing em ka jong phi adin tang in that why ni ka sngi ka ba man ta bo blay on ai fi you know Mynsiem ka jing it Mynsiem ka jing it fi la ban shakri u blay Mynsiem ka jing it fi la ban shakri ru ya ki brio ya fin ai ka gospel ya ka fin shakri ki da ka bor ga jong Mynsiem ma khoi khana ba fin job yaki shaka hima ga jong blay fin it you try bo blay you jisu ong da ka donut baro da ka Mynsiem baro da ka jingbut baro ba fin it you try bo blay jong me da ka bor baro ma ban it ru yaki paramarjan kumba pi it yala de ba ngai try ai fi Mynsiem jo ga jing it ba fin dan Mynsiem ga jing it shall try fin long sha fin da puli ka tang pa ban pan mo fin dan Mynsiem jo ga jing it phim kan ma shu ke ke ro phim kan ma bai tang yu tao ba pi pi et ta dei ta ka par thei
Pi makan ai ke perthai pim mau kita ke perthai. Badeng ta nganget bu trai nang ai bor fi pindan yu Mynsiem jaga jingieit. Nganget ani ka pon ngan duai bu Mynsiem jaga jingieit unwan ha ka dot jo fi kumba ongka clean ke jong bli station nong rom basan ke khot basan malathet no yar buk ya Mynsiem jaga jingieit. Happy kan daga bor ke jong Mynsiem ba khoi. Bang nganget ha ni ka por fi pediang ya ta Mynsiem jaga jingieit. Pilaban it itu ki basyun pilaban it itu ki bi isi ya fi pilaban it shisha wat kita ki bam it ya fi ba fin it kam tam yu trai ban yano ba utrai un long ning kong bet ha ke jing im ke jong pi ban yano ya dwai ni ka por man ta trai ngoi me ko pai ni ka por ka ba kodor ngi yo ban kren mang yo ko trai ban ai na ka Khubor nam ta ni khon ki jong me mang dwai ya pi ka ni ka por man ta ba fin pediang ni no Mynsiem ba khoi Mynsiem jaga jingieit mar blame shim la ai Mynsiem ke ji septieng re ka Mynsiem jaga bor Mynsiem jaga jingieit pediang ni no Mynsiem ke jingieit pilaban it itu ki basyun ya fi pilaban it itu ki isi ya fi pilaban it itu ki ba keren ben ya fi pilaban it wa di kita ken ki ba thmu sneu ya fi ki ba keno sneu ya fi fin it ya ki mangana dwai na kar khui fi kar teng jong jisu yo pediang ni Mynsiem jingieit fin it you try da ka download da ka Mynsiem da ki jingmut da ka bor baro fin it you try na lor ki ek baro hallelujah amdan ki ek hakmat jong pi rei tang utrai bangada dwai ngar kar khui fi hallelujah try na put slap fi Mynsiem khoi men wanมันเป็นแสลนี่กี่คนก็แต่งจงยิสุอาเมนบัดอาเมนอุตส่าห์นักคุยฟีฮะงินใส่เชมงินใส่กันดูอปัดอุบเลยน้องเป็นแสลฟีกุบเลยชิบอนอาเมน